Sa shisien pat kane ka step ka jingkhublei ïa phi na ka Good News TV ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ka jingpuson lyngkot ha kane ka por la pynshong ïa ka nongrim jong ka na ka kitab kaba nyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21. Phin shem ha katu ka kyntien, kawei ka kyntien kaba don hangto kaba thoh Ikhabod. Ikhabod. Ka mut aïu ba ong Ikhabod? Hangne hi ka ktien ka jong U Blei ka ong, kata ka burom ka la jah noh na Israel. Kata ka burom ka la jah noh na Israel. Kata ka jingmut Ikhabod. Ikhabod u dei u khun jong ka Phinehas. La ong ba kane ka Phinehas ka dei ka pyrsa kurim jong Eli. La kha ïa u ha ka por thma hapdeng ki khun Israel bad ki Philistia. Kata ka dei ka por, lane kane ka dei ka por jong ka jingkthang, ka por jong ka jingïam briew haba ka ri Israel ba la shah ban knieh noh ïa ka synduk ka jutang ka jong U Blei na ki Philistia. Bad u Eli u la ïap noh ha kata ka por, hadien ba u la kum bakla noh, u la ur noh. Kata ka dei kaba ngi tip shaphang khyndiat. La ai kyrteng ïa une u Ikhabod u khun jong ka da ka kmie jong u hi kane ka Phinehas. Kata ka long, ka burom ka la jah noh na Israel. Ka burom U Blei ka la jah noh na Israel. Haba ngi kren ïa kane ka burom, ym ju don mano mano ruh na pdeng jong ngi bym kwah ïa kane ka burom. Baroh baroh ngi beh sha kane ka burom, ngi kwah ïa ka burom ban ïoh ha ka jingim jong ngi. O ngi kmen haba ngi ïoh ïa kane ka burom, la ka long ba ngi ïoh ha ïing ha sem ngi kmen. Ïoh burom ki khun ngi kmen. Ngi kmen haba ngi ïohi ba ngi ïoh ïa ka burom ha ka ïing ka sem jong ngi. Ngi sngewsih pat haba ngi duh ïa ka burom. Kane ka por kaba ngi ngin ïakren ka long halor ka phang kaba nga la buh. Hato ngi khuslai ne em haba ka burom U Blei ka la jah noh na ngi? Hato ngi khuslai ne em haba ka burom U Blei ka la jah noh na ngi? O ngi la shu ïa sarong tang ban ïoh ïa ka burom pyrthei. Bad ngi la ïam ruh haba ngi duh ïa ka burom pyrthei. Kaba nyngkong, ngi khuslai ne em haba ka burom U Blei ka jah noh na ka jingim jong ngi shimet? U Blei u ong, kitab Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 26. To ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur jong ngi hi. Kata kein ka dei ka burom kaba U Blei u la ai ha u khun bynriew. Pynban ïa kata ka burom kaba U Blei u la ai ba ngin la ïoh ha ka jingim jong ngi, ngim nang kein ban ri syndong ïa ka. Ngi ïalehkai ïa ka burom U Blei. Dei namar kata ka daw ba ïa kata ka burom kaba U Blei u la ai ha ngi, ngi la shah knieh noh da ki nongshun jong ngi. Ngi khuslai ne em haba ka burom U Blei ka jah noh na ka jingim jong ngi shimet? Jubab hi ma phi. Kaba ar ka long, ngi khuslai ne em haba ka burom ka jong U Blei ka jah noh na ki longïing jong ngi? Lada ngin kylli mynta, hangno ngin shem ïa ki longïing Khristan kiba ri ïa ka burom U Blei? Lada don na pdeng jong phi kiba ong, ka ïing jong nga te ka long kumta. Ka ïing jong nga te ka dang ri shisha ïa ka burom ka jong U Blei. Nga ong ïa phi, to ri skhem ïa ka. Dei kyllum nga kren ha kane ka por ba ïoh don na pdeng jong ngi kiba ong, lane don na pdeng jong ngi kiba la long Khristan, ba ka burom U Blei ka la jah noh na ngi. Don na pdeng ki longïing Khristan jong ngi ba ka burom U Blei ka la jah noh na ki longïing jong ngi. La shah lute noh. Namar kata ngi khuslai ne em haba ka burom U Blei ka jah noh na ki longïing jong ngi? Ka bynta kaba lai, ngi khuslai ne em ba ka burom jong U Blei ka jah noh na ka imlang ka sahlang? Haba ong ka imlang ka sahlang, ka mut ka jinglong don lang hajuh, ka jingshong lang hajuh. Ngi dei ban sngewthuh pat ba kane ka imlang ka sahlang ka don ha khyndew ka jingpynlong ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ki briew kiba don hapoh jong ka, haba ki pynjakhlia ïa ka im sah, ïa ka imlang ka sahlang, ki ïa im awria ha ka imlang ka sahlang, ngi dei ban tip ba ngi ngi la pynsniew dur ïa ka burom U Blei. Ka burom U Blei ka la jah noh na ka imlang ka sahlang kine ki sngi. Haba ki khun Israel ki sngewthuh ba ka burom U Trai ka la duh noh na ki, bad kam don shuh na ki da kawei ka jingmut, o, ki la kang, ki la pyrta sha U Blei. Bad ba kum kata ka por ba la sei u David ban wallam pat ïa ka synduk jutang hapdeng jong ki khun Israel. Kumjuh ïa nga bad ïa phi, lada ngi sngewthuh ba kane ka burom U Blei ka la jah noh na ka jingim jong ngi shimet, na ka ïing ka sem jong ngi, na ka im ka sahlang jong ngi, ngi dei ban shim ïa ka rai ban ong ba ïa kane ka burom U Blei kaba la jah noh, ngan pynïoh pat ma nga ïa ka. Ngan pynïoh pat ma nga ïa ka. La ka long ha ka jingim jong nga shimet, la ka long ka ïing jong ngi, la ka long ka imlang ka sahlang, ngin ong dei ma nga ban pynïoh pat ïa ka burom ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpuson lyngkot ïa ka step na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ha kane ka por kaba ïadon sa shisien bad ïa ka step ban ïa shahshkor ïa ka ktien jong me, ban ïa kren, ban ïa puson ïa ka ktien kaba im jong me. Duwai ko Kynrad ba ïeit ba men kyrkhu ïa ngi. Kyrkhu ko Kynrad ba ïeit ki nongsngap ba kin mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ba im jong me. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai. Amen.